boleh sebutan ni pi prabenget bagi perlok jungi. Ni pediang semua bahai pi saya kena gaji seng itu kena jungi hakni step. But ya ke kubur mentah ke step ansam dari pastor lapasam. But ke kubur ke ba idan bansam ke day ke jingkerman apa deng ke jingat pelum. But haswa kata ini ya sengau but ini sengap ya kena ke jingruai nagi kenhun Majesty Music Ministry. But ngai scam bagi yo ke jingkerku lembah ke ni ke jingruai but kamtang lembah ke ni ke kubur. Your unfailing love.
Rabanget ki paralog pat ki bahayang hasam ya ai khu blai sabatan ya pi baro ai ngu yo blai na ka benta ka met ka phat ka bakoi ka bakhia ka bolo ayangi pat bola pendap i kicing dan kam jongi baro roi ha ka chu ka poru ngapan pau ka jing sosi ka bakrau na ka benta kitu ki prabanget jongi Pala duk no ia kiba ton jongki hakum kani kapor kaba jinjar bat kaba kem kai. Kapor hakaba ngimla ban ya lek yawan. Handreng ya aingu ya oblay ya ka jing pentengan jong u yaki. Ya ka jing sop span jong u yaki dok nu jongki. Bat pra bangai tuangin nam ya klet ban ya duai na kabenta jongki. Yen bu man la kapor ka jingduai ka kerpang na ka benta jongki hakani kapor nga so komen bangala banya sambat phi ka khubor ka balengkot na ka tien ka jong blai ai khublai ya phi baro ki bala banya snap na ki yeng ki sem ka jong phi ban nga ngai scam bong man sim jong blai undan ringkat hapdeng jongi kat bangi mani ya uhakani ka sngi Pat konta haswa bangin ya sya prang. Tongin ya bu haga jing duai bu mun sim jong blai un ya lam yangi. Kat bang ya pule ka tien ka jong. Tongin ya duai. Ko kpa jong yu ba hab neng. Isongu ya ka dikapor ka bang ila ban sya krui ya me. Kham tam e ban yu puli ka tien ka ba khoi ka jong me. Pat kat bangi ya puli ya ka dikaktien ka bakhoi ka jome tukar khu ya ka bakan long ka khubor ka ba pentingan ni gitu ki badan hapdeng ka jing sosi bat ka jing khoslai ka khubor ka ba penslori gitu ki badan hapdeng ka jing syaptiem bat ka jing ir bat ka khubor ka ba ai jing kermen ni gitu ki balas dang bandu jing kermen Bat kham tam kan long ka khubor ka ban ya rap yangi ban pen khre ban ya syam bat mi hakil o jong ka neng bat ban let rengkat bat mi sia kata ka yeng song ne ka ba malalet ban pen khre na ban ta jong i wai pi wai ha ka kerteng u jisu ngaduai amen la khambun ki sabatan ba ngim syam la yo shu ban ya long chia seng hayeng mani jongi Henry ngi songu ya ka cingkular ka jong blai ka cingkular ka baso tanat hau Matius ka nang ka khat phra de khat ka ba arpau ka ba ongkum ni habadan a ne laingut ki ba yamani ha ka kerteng ki jonga hangca ngaru ngandan pan nga perkhat chapang gitu ki badon le se tang marwai ha ki yeng ki sem ka jongki ki bamdan yano ban yamani lang Henry nak benta jongki ru ublai kular haga gospel Yohanes kalnang ka basau dekat ka ba atpusau ka ba ongkum ni na ba ublai ulong ka mensim dekadai kita ki ba mani ya u ban mani ya u haga mensim ba haga jing shisha kata ka mut ka jing mani jongi kala ban long habayabun kala ban long habayadon angut na laingut Kala ru ban long habadan tang marwai. Unang tau jing ruai siaman siamu ongkum ni. Nia embat nia syang mentah hagapor basir kai Kaba per tam na ki irta baro banyam long daga jing yale. Kristan yang yale yakatma habanda job wat sange. Syaprang to pintur Penam tiang Jehovah udan ringkat. Tanguta kenyu basisya. Ubasa haban dawai. Uban yok poin syakahima. Jiunam ban syong bat utrai. Kumba anguni unong tau jingruai. Ngia sisya hakapor kabasir kai Kapor kabangi kendu sibun ki cingma. Kapor kabangi kendu ia kacing kababun. Henry uni unong ruai uang.
Syaprangi day bantur. Namar ba u Jehovah udan ringkat bani. Pun le sinapdeng jongi. Prabangat kibakali. Syapang kani ka jingpang coronavirus. Kiong mano bapa yaka. Ublay ne usaitan. Nangta kikaliru kiong hatu. Kani kaladai kita ki hinyau teli ki cinyap tem. Belakren. Haga kitab jingpen pau kan real kalnong. Prabangat kumnungin jubab yakum kini ki jingkeli. Lek se ngiru ngila ban bu ka jingkeli hapadeng jongki. Hatu. Kajing pangklam coronavirus. Lani COVID-19. Kalak ne em ban wan. Klem kajing syak kajong ublay. Nangat baka jubab kalong ka basyay. Kalong ka bonlak ya usaitan ban pak ya kanu kajing pangklam. Usaitan umlak ban wan rak ya kanu ka nam sniu. Ya ka erlang tari. Kajing slay kajing at pelung. Bat kiwai de kajing pentrim jong ka mariang. Klem kajing tep bat kajing syak kajong ublay. Ngitip syai ba usaitan umlak ban le ruem. Klem kajing syak kajong ublay. Maru jisu hiu ang daladi. Klem mga pimla ban le ruem. Yohanes kat san. Nang tau ong ruha gospel Matius kelnong kapakat kendai at pun reu ong Henry danga. Kini ki parok kilong kibala. Kani ka kentup ru ya usaitan. Ba usaitan umla ban le ruem. Klem ka jingsya ka jong blai. Iso tanat ru ka jingkren jong apostol Paul. Haga siti jong u syaki nong tong koren. Nong ka basipau dekat ka bakat lai. Ka ong kum ni. Kajing tenju kam syam langat hau breu. Henry tang kaba ulak ban sya. Henry ublay ulong ubala ban syanya. Ubandam sya ba an tenju ya pi tam ya kata kaba pila ban sya. Henry ringkat bat kata kajing tenju. Untauru ya kalat. Ban lait. Kenang ba pila ban sya ya ka. Balay ublay usya kajing jenjar bakin wan hau breu. Lesikila bandan sibun kidau. Balai bau belai usya ika cing jenjar ika cing pakin wan haga cing em ka jong ubriu. Henry haga ni kapor. Ngakwa ban kren tang atli kidau. Kadau ka paningkong. Namar bau belai uit ya kaportai. Ublai uit yang i. Ublai uit ya uwai pa uwai unang pop haga ni kaportai. Hebrew kat an riu ka ang namar ya bau bleu usneng bat usempat. Hatu kinong yalam balang kum ki pastor, ki evangelist, ki rangma balang, kita men basan. Hatu ki dan kam ya kajing seneng kajing sempat. Kum no syapang kinong yalam jong kiri ki bape jong ka pertai. Kum ki presiden, ki prime minister, ki governor, ki DC bat kiwai, kinong yalam jong ka pertai. Hatu ki dan kam ya kajing seneng kajing sempat. Kumno syapang jongi kum ki mikik pa. Hatu mangiru ngi dan kam ya kajing seneng kajing sempat. Ngangek bangi barok ngi ya manjur. Bangi barok ngi dan kam ya kajing seneng kajing sempat kajong ublay. Namar ublay usneng sempat. Ya kita kiba uik. Kajing keli kawan biang. Balai ba ublay usneng sempat. Kadon katukan ni teliki daw. Ban pen i happy. Balai ba ublay usneng sempat. Kadaw ka paningkong. Ublay usneng bat sempat. Kenang ban pen mentoy yangi. Ngitip ba kajing seneng jing sempat. Kajing seneng jing sempat co ublay. Kilong kibab ha sudah. Kajing seneng jing penbek kajing ublay. Kilong kajing mentoy na kabenta jongi. Bangin nang san. Hagajing yadai badu. Nakata kadaw. Ublay usneng usempat yangi. Bat ngidai ban kenmau.
ba om judan ka jing snang jing sempat ka jong ublay ka ba pen sniu lani ka ba pendu dong yangi ka ba ar ublay snang sempat yangi kenang bangin yo penta naka jing kho jong u hai nang kong Petrus kal nong ka nang kong dekat ka ba kan riu kani ka dekat ka ong tolong pi ka ba khoi ku ma ngaru ngalong u ba khoi ublay ulong u ba khoi nakatakan ukwa yang ngiru bangin long kiba kuat haga jing long ke jing em kiba kuat haga jing ya dai jongi bat ki prabriu haga jing ya dai jongi bat ublay kiba kuat haga tin ke telit kiba kuat haga bam kadi kiba kuat haga riam kabet kiba kuat nadong syadong kata kadi ka jing kwa ke jong ublay nakatakan usnang usempat yang ni nang bangin dan ya ka jinglong ka bakut kum ka jinglong ka chong ka balai nang ba ka jingya chongi kan long kum ka siar ka banala ikan mau ya ka jingkren ka chong ju hau job atulai ka nong dekat ka ba sipo on daulatan ju yang ngan mi no kum ka siar ka banala kani ka jing so thu ka chong ju hadien ba ublay ulas neng ulas sempat je uso thu baka jingnya chung kala longkum ka siar ka banal na kata kadau u Jacob ru ong hau Jacob iwai ar to pin nyau ya ka jing kemen sudah haba pihap hagi jing tenju ke ba bon jat kadau ka balai bau blai usnang sempat yang ni kenang bangin dup nang ban siap tieng ya ka pop kum bangin siap tieng ya ka cingpang coronavirus habangi ya pai menta sia ka ni ka cingpang kat kum ka jela ka jongi kirang don tang sipau ngut ya kat wai ngut ki bayo ya ka ni ka cingpang henry ki ba siap tieng badela jan paro ki bri ki badan ha ka ni ka jela jongi le se ha paro ka wai ka perthai kidan haga jing siap tieng ka ba syirkai handoi kani kadang dai tang ka wai ka klam bat kani ka klam ru ka dai rengkat bat ka jing isnai ka jong ublai handoi perkat sepang kita ke nyau teliki klam ki ba ublai un sate alo jong kitoi ki ba kentaju ki briu ki ba piang ya kadak ka jong mara klau ublai un sate ya kita ke nyau teliki klam ki ba klem pen ya klesyu ya ka jing isnai kat no ngidai ban siap tiang ye kita. Di nama kata kani ka cingpang coronavirus kai sisa yang ni. Pangidai ban siap tiang ye kapop. Pangidai ban siap tiang yau blai kamtam ban ye kata ka cingpang. Kadau kabasan. Nama ba ublai ui yang ni. Har Petrus kelnong kabalai dekat kabakendai. Ông cũng ni ublay man yano ru ban jot now. Handai ublay ukwa ban pen emlot iki breu. Ublay ukwa ba baro kin poi sia ka jingkla ka bamot. Sai ka jingkli la ban kli kum no ublay ba dap da ka jing e. Uba kan rei ka jing isnai. Uba kloi ban map e. Uba hasbun. Uba ukwa ban pen ya kput yano ru. Ubam kwa ya kan no ka basni bakan sia ki brio ka chong u kum no ula ban sya ya kum ka ni ka jait klam bakan wan ha ka ni ka pertai ngakwa ban siam tang ka wai ka nuksa na ka jing ya syam jong ki khon Israel kat baki dang don na ka jing ya lenti kat baki ya leng ba ulum har ya ka ban ya saudong jong ka ri Adam ya ka ni ka jing ya syam jong ki khon Israel la ban puli na ka kitab cingkan kal nong ka arfuwai ki khot ka basaw do ka bakindai ki khon Israel ki lapisa cingmat namar ka ta ka cingya lenti jongki kalong ka bacingjar kalong ka bathai namar ka ta ki la wan sho Moses ki la sedang ban knyom yo Moses ki la sedang ban knyom yo blai Pat kila ong balai ba melaya lam yang ina karui Egypt. Hatu melawan ban ya lam yang i syaka riklau ban penyap yang i. Namaru kpuru amdan.
ka umru amdan kimen sim jongi kilang nya shisha pan bam yo ne ukpu basniu ki kon Israel ki khot ya kamana ukpu basniu habau blai ula yo snow ya ka jing knyom jong ki kon Israel u blai ula pha ya ki sending hapadeng jong ki bat kini ki sending ki lapu ya ki kon Israel bat si bun napdeng jong ki la yam habagi kon Israel ki lia i kani ki lia siap ti yang hadu kata-kata kladon ke jing ke wen habarok ka wai ka jaka syong jong ki kon Israel bat kumta ki kon Israel kimbansi kila hapan pai biang syo Moses bat kila ong Moses skop hadu wai no hau blai bo un siem no yakini ki sending Moses la lech shakbat ublai la tuai ublai padu blai la chupa ki ching duai chung padu blai la ong ha Moses Moses siem bato thau ya u sendronong bato penyeng ya u halo jong dieng kenang ba uno kon Israel ubasya pu hakini ki sending haba ula pencha une usendernong halo jong une udian ba un yo em theo Moses ula thau yo sendernong ba la penyang yo halo jong udian bat haba ki sending kila pu ya ki kon Israel haba kila pencha une usendernong ki kon Israel kila kot ki kon Israel kila yo em Neu sendronong uyang parsi yo Jisu ublaki halol ka dingfna banca yap na kabanta ki pop ka jongi kumta ngiso kmen sisha mangidon une uju Jisu ubangila ban pechau habangi kendu ya ka jingma habangi kendu ya ka jing pangklam habangi kendu ya ka no ka jing pentrem handrai habangi pechau Jisu Jisu ula ban pen em yangi nakasakadau ngidai sisha ban pechau Jisu Christ man la ka klemat jong ka jing em jongi ladangi ong badai usaitan ubawan pra ya kan ka klam ublai dan benta ai ruan ublai la ban le ai ruan kata kamut ngi pen red yo ublai ubangi syakri handrai ngi dai ban so tu Bau setan la ban le klem ka jing ai bor ka jong ublai te kumta idei ban kin ma bau blai udan ka jing tmu da banta ka wai pa ka wai ka jing jia ha ka ni ka perthai ublai udan ka jing tmu ka ba pha na ka ta ka dau u apostol Paul u ong kom ni ha ka siti jong u shiki nong rom ka nong ka ba phra de khat ka ba atpu phra Bat ngia tip ki aka baro ki trelem ya kapan penba ha kita ki ba i jo blai ki ai ki kato ka ni ki jingsnen ki ba ngila ban yo na ka jingpang klam coronavirus lani covid-19 tong nya pe ngila ban yo ka jinghikai na ka ni ka jingpang ka ba ngia kendo menta ki ai ki kato ka ni teli ki jingsnen ka ba ningkong kadai ke jing start bat ka bojong ka pertai kalong le no klamu blai ngila ban yo isai kedar na kani ka jing wan mi jong kadai ka klam coronavirus ka jing start jong ka pertai kala du no kimla ban lap ya ka dawai lani ban siam ya kan injection kabala ban ya da na kani ka jing pang klam kata kamot la da u blai open pe tang kniat ka jing start jong ka pertai Kadu no, tinamar kata upol uong sya ka city ka baningkong siki nong koren, uong baka cing start jong ka porthai, kalong ka cing bi ja kemat jong blai, balai baka cing start jong ka porthai kalong ka cing bi ja kemat jong blai, larangi puli proverb kalong ka baningkong, dekat ka bahnyo, ka ong ka cing siap tiang ya utrai. Kadai ka jing sedang jong ka jing start.
balai baka cing start jong ka pertai ka lalong ka cing bija kemat jong ublay. Nama baka pertai kam dan syuk ka cing siap tiang ya ublay. Nakataka daw. Jacob iwaisan. Ka ongkum ni. Lada uno uduna ka cing start. Tuun pan yaka na ublay uba ai ken rei yaka. Kadaw ka ba ar. Lani ka cing seneng ka ba ar. Ka ba ngila ban yo. Baka ni ka cing pangklam coronavirus. Ka pensorit ya ki riu krau jong ka perthai. Ni kan mau ya ka cing ya shem. Jong Daniel. Bat usim Nebuchadnezzar usim jong ka Babylon. Une usim udan ka cing sarang ka cing so krau. Ba dan uwai pat. O ba kam krau ban ya u. Kumta ula penyang ya ka durblai ka ba krau ka penta dura. Padlah hukum ya ki priu chung paro ikaraya chung paro. Bagi dei ban mani dem ya ka ni ka durblai ka ba krau. Badu ong lada syam ya no. Ubam dem ubam mani ya ka ni ka durblai. Yauta dei ban bread sya kalawading. Ngitip ya ka ni ka cinya tuk kana. Bau Daniel barengkat bat ki laingut ki parolak chung Kim Syam Ladem ya ka dekat turblai. Pat kumta haka cingbitar. Usim de bukan dasarlah hukum. Bayi kini ki saungot ki samlah hebru. Deban bread na aksakala wading. Pat lapan rehem ya ka nyosya. Henry ka cingpla kalong. Baka ding kamla ban bamdo yaki. Kading kamla ban penjot yaki. Dei hangta. Bau usim de bukan dasar. Ulas dang ban penrit ya ladi. Ulas dang ban ong pleng. Mdan ublay. Uba krau kat ublay jong Daniel. Kat ublay jong Shadrach Meshach pada Abednego. Bat kumta daka jingsoret. Ulah hukum ya kibriu chung paro. Baki day ban mani. Ya ublay jong Daniel. Bat ngangay. Baka nega ching pangkalam. Coronavirus. Kala penrit ro ikiriu krau jong kapertai. Ikinong yalam jong kiri kibahe jong kapertai. Dana ka jing soret kim nuot panya pene ya ka jing pang nangta ka jing sneng ka balai ka penlong ya ka perthai ban pai kmat shoblai ha ka jing duai ha ka news bani ha ka khobor ni asngau bakaya thu badan wei ujiu ubam chunget ya ujisu Henry hadin bau kun jong ulayo ya kan ka cingpang klam coronavirus. Uni ujiu ubamnya ya ujisu. Ulas dang banduai hau jisu. Mdei tang une uwai. Henry puli baki dan sekatukat ni ngut ki wairu ki balek kumju. Bat udan ru uwai unong yalam jong ki muslim. Ubalap diang ya ujisu kras rengkat bat kaya kasem ke jong ki. Tingi isisha bakadan kacing tak ya ki breu jong kani ka pertai da kani kacing pangklam bat kumcur ngila aban pai siki breu ki ba em kani ka pertai paro hakum kani ka por lajan paro ki breu kila pai sya kacing duai kacing senang ka ba lai ke hikai ki breu bakidan kam ban lek khoi Exodus katsan arpun riu. Lada pin sumar biang yaki an jingkot jingkia ngan nambu ka wairu ka jingpang hapi. Ngasiam bakani ka jingpang klam coronavirus. Kahikai sisai ki briu balak khut man la kapor ngayos ngau yaki nong yalam sinong hakadong ka bangadon. Ki penbena ki ong pamdei ban biak kelomar syamadan. Amdei ban di secret takmat jong ki babun. Amdei ban bam kuai. Bat ban biak kelomar syamadan. Ide ban deng mas. Ide ban pedia cengai iwai pat. Kani barok kadai ka cing hikai sepang ka jingkot jingkia. Kaba ka Bible kala kren yangi. Kum ki priu ki jong blai. Ide man lek kuai. Ide ban sumar. Ya ka met ka pat ke jongi. Kadau ka basau. Kapan ki em ya ka balang. Yos ngau ka report. Now, Director Jong ki Seng Samla haka pertai barok kawai haka balang ke jongi. U report
bahagi ri ki paper kum syari sabni ri Amerika syari Europe nakadau jong kani ka chingpang ki samla ki bom chu poi se ka chingya seng Henry hakum kani ka por kelas dang ban kelak bamot kelas dang ban wan si ki chingya seng bat ki bom chu ken ma ban duai Henry menta kelas dang ban duai ki bom chu don ka ching sultanat ban sim ka Bible study Henry menta kelas dang ban sim ka Bible study bat amdei tang syari sabni Henry wat hapo jong kani ka conference yongi Lihat ngau report badan katuk ani kiba pla ki menta nadu menta nganam di syu nadu menta nganam di kiat syu nganam bam kwa syu nganam di doma syu Henry ngan sedang no ban lai chia san tingi i bakini ki long ki katuk ani ki jing sneng ki bangi la ban yo na kan ki jing pang klam coronavirus lani COVID-19 kamat ka baar namar baka jingle baman jong ubrio kala kraw ladangi puli na kitab Genesis kalang kaban rio rekat kabasan ong ti o try ulo ya i baka jingle baman jong ubrio kala kraw aka pertai bat baka jing tu baro ka jing perkat kada no jong kilalong baman halagasni dai na katau jong ka jinglong baman jong ubrio obleu las go si balak kala kabamut bola tau yo ubrio nakatagadaw blay ongan penjot no yaki kani kadai kadaw palay bo blay upan sitam yaki brio blay usya iki basni ban cia yaki brio namar bo ulas ngosi palat iki lek baman jongki hatu ka Bible kaya tu lepa japang kani ka klam kan bau jisu udang syong halor ulum ki olip kisan ran kila wan na ujar kili ong to ya tu ya ni ka ba kumno kan long ka dak ka chingwan jong me bat ka ba wai no jong kani ka perthai u jisu ya tu ya ki ha ka gospel Matius ka nang ka ba arpo sa kat ka ba nyo na ba ka kan jaban rio kan yang ya le ya ka kan jaban rio bat ka himaru ikhima bat kin long kinam sniu bat ka jing yap thamru bat ka jing khnyo jumai hasibun ki jaka ka jing ya syam hang ni lani kani ka jing yap them ka ba jisu Ukraine hang ni kamot ya ka jing pang ka ya bet na wai upriu sha wai pat kum kani ka jing pang COVID-19 nang tau jisu ong shu hau lokas ka nang ka at wai de khat ka ba at phong rio du at pra ki priu ki da yap le da ka ba siap tien pada ka ba ap lengo ik ta ki aka ru ki ban sa je threat ha ka porthai na ba on pen ki ye ki bo chong ka neng andukum ta ikin yo i yo kuno briu ba wan haulo da ka bor bat ka buram ba kra ti haba kini ki ai ru ke stang ban jialong to khmiet bat to miet yala ki khli na ba ka jinglai em jong pi ka lajan ka shakri jong oblai ka Ellen Chiwai haba kren chapang ka ni ka dikhot ka ong kum ni ki priu ki dayap le da ka ba siap tieng ba da ka ba ap lengo yak ta ki ki ban sa jia threat ka parthai Henry ki ta ki ba ngek ha oblai kin yo snyo ya ka sur jong na preng jong ka ching at pelong ka ba ong dei manga to wat siap tieng nang ta ka shakri jong oblai haka kot jongka ka pekertang ka maranatha ka sla ka sispa nyo posau snem kat pras pa kendai punyo ka ongkom ni haka jingyo i ba khadu ya ka history jong ka ni ka perthai ka thma kan khi bok kan dan ru ka jingyap them ka khlam bat ka nam sniu ki ki ba chliu kin slei ki puot jong ki ye ki jing dan jing em bat ki jing em an pan chulor ta ka ding bat ka jing slei ni dei ban ya pen khre na ka menta ka yeng syong ne ka ba ukres ula lait pen khre na ka menta kita gi ba i je manuscript releases volume ka balai sla ka balai spa khat wei snem khat kandai spa ar ki khlam jong blai kin hap halor ka khno ki ban sar phari ki jing tai ki ba ramdor la komba bamdu da ka ding na beneng hatu kini ki jing bisyar kin nam pen kendet pen riu igitu ki ba phlai ladi
bagi long ki Kristan ublay usya yaki ban wan nang baka perthai kan dup pikir yaladi bat bagi nang pop kin dup siap tian bat kanyu hak mat jong ublay hak Bible yaga tien towat siap tian lapan dan kam hadu lai spa nrio posan sin takamot ka wai ke cingkular nakabenta ka wai ke sngi nakabenta baro sisnam banyak kacing pangklam coronavirus kadang kam jur sisu kacing siap tiang deng ke babon ki brio pat kani kalak ta jur sisa ke babon ki brio nakata kadau ujisu angkom ni hau Yohanes kan rio lai pulai ngalak ren yikini ki aka ru hapi wapin yo kacing suk hanga hakata ka portai pin yo kacing jan handai tolong seluruh pi ngala job ya ka portai ni so tu bau jisu ula job ya ka pop ujisu ula job ya ka ne kacing pangklam coronavirus di nomor kata ngi so tu badai tang ujisu bala pan job ya ke jing ke bang ya kendo pingat nya bagi jing persiang jong kinong yalam sinong kajing persiang jong kinong yalam jong ki sain hima pertai kajing persiang jong ki scientist kajing persiang jong ki real start jong ka pertai ki bor sarkar ka WHO ka police department kajing persiang simet banya lek persya ya kan kajing pangklam coronavirus kan long ka balek no klem ka bor ka jong ublai wa Apostol Paul ya tu ya piang tang ubala ban pelat yangi nakani ka cingpang COVID-19 Apostol Paul so tu iladi baulong unong pop uba krau badu nong pop uba kongsan nakatakada upeli badu ong anga uba sya lanot kap ubala ban pelat yanga nakani ka met jong ka jingyap Henry Paul uang Henry nga ai ngu ya ublay nama day tang ujisu ubala ban pelat nga nakani ka jinglong pop ubala ban pelat nga nakani ka jingyap kalong ka basisya padai tang ujisu sisya ubala ban pelat yangi nakani ka jingpang kelam coronavirus kabalapan siap ting yiki babun ki brio kabalapan kelomar kabalapan kewen ya kepertai barok kawai pat kabala syemru ya sibun ki jing em handrai ngi sotanat ya kani ka jing tho kabala tho da ka syakri ki jong ublai evangelism kasla ka ba punyau ublai on nampat penduk kensan ya parok ke baman namar kindang don na preng jong ki ban pai no na kalanti ke bakla jong nong shun pat kala ka bamon ublai on pensitam ye kinong ba jaka syong jong ki handrai on nampat pen haplut iki jimbisha jong halor ke baman kat mai ki babun belian pat play undang pensa na kabenta kata ka jing pensitam kabakadu lengba ke nyau teliki kelam kata kamot ngi sotu bakani kampat nei kata ka kelam kaban penjot lut iki brio baro handai kadai tang ka jing sneng jing sempat ka jong blai ka bo ublai u the kelum lang habaro ki brio kentop iki brio ka jong blai nama kani kadang dai tang ka jing sneng ka bo ublai u ai handrai ka jing penjot ka bakadu kadai hakin nyau teliki kelam ka jing pensitam nakabenta ki baman ki bom priang ya ke jing hikai ki jong Jesus Christ ya ke jing sia ke jong Jesus Christ kum ta ban pen kot no ya ke ke jing pran jong ya kwa ban puli na ke kitab sam kal nong ka bakhandai phu wai ini puli ke khot ka ban kong hadu ka ban riu to in ya snap ha yigini ki jing kular ke bas no tanat ki ba ublai kular nakabenta ki bri ke jong ong kom ni uta uba syong ha ka jaka syong barui jong ublai uba kle tambe unyo yai ne hapo ka cingka jong badan bor baro ngan ong syapang utrai baulong ka cakari jonga ha uba nga syania
Napa on pelat ya me naga syangkawia jong nong riam. Bat naga cingyap klam ba pensniu. On tap ya me da ki snare. Bat hapo ki tap niang jong men yo ri eladi. Kajing sisya jong kalong kastik. Bat ka tiba men nap syatieng naga jing trim men miet lam ni nau knam ba her men sni. Naga jing yap klam ba ya yakabadum. Lam ni naga jing penjot kaba penjot mensngi. So tenat sisa ya kani ka cingkular ke jong blai. Bat kini ke cingkular ke jong blai. Kilong ka besisa. Bat kilong ke baskem. To blai un kerku yang i pra bangat. Bakat bangi yat lang ba kani kapor. Kaba sitam. Kapor kaba pensiap tiang. Kaba penkanyuk. Yang i wai pe wai. Handrai ngi so tenat ya kani ka cingkular. Kaba blai kular. Pun ya da ya lagi jong kibriu. Batu ai pakai jingkerku, pakai jingsuk bakar hai ke jong ublai. Kan long ringkat bat pi paro. Amen.